Shubor nakaslem jong udongsan Hima. U MLA kanong Kren constituency ubade u president ka Voice of the People Party. Ulapan pa wajing Sngewtynnad haba ulat ka jila ula persyang ban Kren Khasi Ïingdorbar thawaan ka jila henray ukwa ba ulat un Kren met ya ka ktin English haba wanra ya ka mangtingka ban Sngewthu lang baro. Uba Ardent ulaong baka sengkam kwa ban Kren Hindi Ïingdorbar thawaan henray amla pat ban pinbor haba nang ban Kren ya ka ktin English. Kumta kila ay jingmut lada nang deban sipan kalano siya kaktiin English. Ulapan pa wo Sngewhun na marlapan kala pareng tangi ki MLA. Katba ki patba ki basngap kim Sngewthu na mar Ukren na kaktiin Hindi. Kumta wala kentu ya ka sorkar bade ban ya Kren mat ka sorkar India. Batban pa daulat banang man Kren na kaktiin English na mar Megalia ki don artli ki jat ben riu. Kata ki banang man Kren Khasi batban Kren garu. Ulat ka jela upagu chohan ulas dang men ajing Kren hakapor shipau lalap shipau men stem paulapan kod ya ka jing Kren hapo shipau arpau men stem hasho men sedang ya ka jing Kren ulat ulap puliru shi senten hakaktiin Khasi da ka baong nga ai kublay ya pi baro ngila Kren shai bangi kwa ulat jo jela Kren da ka ktiin ka bangi Sngewthu mo bot ka ktiin areng namar ni don hang ni ar ke jai reu kasi baru te bakata kalung ka jik mi ilti ka jung re habangi Sngewthu ba uni ulat nang ban Kren da ka ktiin areng kam nong gosuk ni ru bangin shu yai ban lo de be ka de ktiin areng ong to la da umla habangi Sngewthu ba umla shisha nila tho da ka jik tho shu speaker bakin penbek da ka translation de lada di bitangingi ki cepat apa Ïingdorbar thawai isu pelabiang amar la translate mo simultaneously mene imba kata artificial intelligence ko makila pa ndoi ngim Sngewhun pura namar ba kali kiri kecela kaba kilong susu hindi ki pri papel hindi namar ba meta ki pri sedang ban Sngewtynnad ban pek ya ka singshong ya ka dorbar mo abadon ka dorbar ki pri meta ki sedang ban Sngewtynnad ban pek khubor tikini ki pri ki ba shabar ken ki ba pek khubor Kumnukin Sngewthu yang kecil Hindi. Kemar kita tahu kan ikan deh ke Sngewthu, meneng lapan Sngewthu hau Sngewtynnad lat ke sorgar, mana kalian ke service ke kinship kia apa nang dismat, pakai pick up at ke kini Kren pakai sorgar India, bah agak apa iki kau nak dibat apa iki beri bala Kren ini kecil hari. Te bat ni, oh ini pun power ya ke jing Sngewthu berom ke jing hau speaker, apa adin ketuka kendrum ka kendram sensyong dorbar ka balikong ko na pasyang tagabor ka pan penkala temene ka jing penkala kalong simultaneously ingila snap yo snow bagabaw pula kan Kren lanang pembor tin freng kenam ta jimi dasi kalabiang ringi ngi pas Sngewhun pura ka mo ki namar bangi kwa bagi snap sa baru kintip ayu la du Kren ke ada tin wisu ta ka deka jismo ko bidan ba em ka long ka Sngewtynnad namar ka tahi ka deka rukom la mangiru la ngi election no ko jaka la dinginang laban Kren shi sentence di line da ktin juki ni Sngewthu bakata ka wanra ka jing Sngewthu juki ba kam da don kan berin Kren ya na Sngewtynnad pakit bersang Kren kan be jing tu lo ba ya ka speech borok ko we ya ka address ka pulay ban Kren ka us ka dei ban long be ka tin ka ba ki bas ngap na baru kin Sngewthu shai ka Kren